Kawai kekali Hyundai i20 kabadannya u registration number AS01GG2500 kabadang wan na kibenta kasor Guwahati bertemu banit kibenta kasor Shillong kala LEIT bantenra ya kawai kekali kit nongpang 108 kabadang yang harut kesurok ba NH06 hakibenta kasnong umleng kedat Ribhoy district kat kumbalayo lumjing tip na kikatu kat ne kiriupat ba kibalayo ya katei ke jingjia aksiden kileathu ba unongnya jong katei ke kali i20 kabadang wan na kibenta kasor Guwahati kalapen herstat bahaya ka kali kaba umla shu bante lakam ya ka jing mare stat jong ka kali kabala penlong banlet tenra hi NADIEN jong katei ka kali ambulans 108 hadu kat bakan darensit syaki benta kanala pentuj bat hadu ba jan kelas ndon katei ka jingja kadei kabalaja ha ka janmit jongka arp sau tarik ujemang arhajar arphun riu bat laya thuru ba ha kane ka jingja ka KHLEM don kano ka jing MYNSAW ne ka jingja besngusi ya ka jing imbriu henry unongnya jongka i20 ula MYNSAW bat pangmet malumala hadien katu kat nepor kibor pulit kilapoi ha katei ka jaka bat ka jing tokit kadang yat syakmat halor kane ka jingja shu la ongru kabak hamdon bok kolong ba hapo jong katei ka kalikit nongpang omdon kibapang basitom Henry kadei ka baju penyang barabor hakatei ka jaka namar unongnya jongka udei ubasyong basa hakatei hi kasnong kabajia kane ka jingja